Ka Yingka Shari Meghalaya High Court haka arho tarik rempang kalabutha ya ka Yingka Shari ka bashim bishar bakan penyai syakmat ya ka jingtok kit ya kisaki haka bayde ber ke jersi thungkam noi kai jo usnam ahjar khandai ya ka balasai madan da ketenat Central Bureau of Investigation CBI. Ya ka ne ka hukum lapan mi da ka Yingka Shari bala khli da Chief Justice IP Mukherjee hadian bala syong bishar ya ka mukot duma kambaman ka bala kenok persya ya ki laingut ki brio ka bakentup ya ka menteri ka badon ha ka sarkar MDA ka kong Amperin lingdo. Ka kong Amperin ka badai ka menteri ka tenat ka koi ka khyak bamenta lembat ki we ki he sarkar ki la syak kenok don khti halor ki kam lek thok bat pentut halor ka rukom jir bat thungkam ya ki no hikai assistant ha ki lower primary school jong ka sarkar Meghalaya haus nem ahrajar pra hadu ahrajar khandai. Ya ka jingtok kit halor kani ka case PS case number 6207/2011 under section 120B 167 466 408/34 IPC la IT Syekh Central Bureau of Investigation CBI da ka Yingka Shari High Court. Haka hukum jongka ka Yingka Shari kala ong ba ka jingkerpat bala mudoi da kinong syak keno kilong halor kinong rim beper. Ka nong rim bala penpau daki nong syak kenok baningkong ka badai ke menteri sarkar jela ka long baka charge sheet kam syam la penpau satya halor ka no ke jingpen kenyan. Lingba ka hukum jonga ka baha ka khandai terik no pra ahrajar arhusau ngala penpau ya ke jingkwa jong ka Yingka Shari ban pendep keloi ya kene ka mukot duma jingkenok kambaman. Kani ka Yingka Shari na lor kiwe pat ka yoi badon ka thop kerteng ka bajrong hadu shispa nripu arngut kisaki bat bakan penkut no kloy ya ka jing bishar hok lada pendunan no ya ka. Na lor kiwe pat ki benta ka long ban pensuk ban penkut no kloy ya ka jing bishar ong Chief Justice ha ka hukum. La i no ha ka CBI bakan shim ya ka rai halor kani ka phang halor ki kambaman kan beteng ya ka jing tokit ya kisaki tat hadu baka CBI kala shim ya ka rai. Layo i kumba kapau baka rai kadang sateng. Hadu menta kumba arpoi ngut na kisaki ladep bantok kit. Uno ya sait na kebenta ke jing syak keno ula pentip baka jing don jong kisaki wal terwa bantok kit da ka CBI. Menta kila palat ya ka saus pak ngut. Ya ka ba Deputy Solicitor General Syam lalak ban penti kena menta ka sengi. Ula betak ru ka CBI ka deban peni sya ka Yingka Shari la kan ya syakmat bantok kit barok kisaki lane ban penduna ya ke jingdon jongki lane ban pan por syuk ban penmi ya ka thup jongki saki ka bamenta ne ka thup bala majno. Lada ka CBI ka la syim ya ka rai baka Yingka Shari kan ya syakmat bat lada ka wat por syuk ban syim ya ka rai halor ka ne kaman ka jing tok kit syuk ya kisaki hadian bala tok kit ya kisaki ki baladon lepa on pensangi no hadu banda syim ya ka rai da ka CBI. Kumba ka long menta ka Yingka Shari ka la rai ban sngap ya ki application jong ki nong syak keno kat kum ka kendon South Park Prapuar CRPC haringkat ka application hapo ka juk ka kendon bala bu da ka CBI haka khatwei terik ulber.